Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u an jong kane ka thaiñ ka jong. Sa kawei ruh na ka liang jong ngi kum ka jingïalang kaba long ka mynta ka sngi, ngi sngewthuh shai ba lada mih kum kane ka jingeh kaba ïatyngkhuh bad kine ka interstate transport, ka daw ba ka long ba kum ka jylla ne kum ka thaiñ Ri Lum Khasi Jaiñtia ngim don ïa ka railway station. Te lada ka long ha kane ka rukom, ha kaba ki kynhun napoh Assam ki khang, ka long ka jingduhnong bad ka jingïap thngan hapoh ka jylla ka jong ngi. Nga sngew ban ong ba ka rai kaba kongsan kaba ngi shim ha kane ka por ban bynrap shuh shuh ka long ba ngi kyrpad ïa ki bor jong ka sorkar, ïa ki nongshong shnong, ïa ki kynhun seng bhalang bapher bapher ba kin sngewthuh ïa ka jingdonkam jong ka railway station, khnang ba kan pynsuk ym tang ïa ka leit ka wan, hynrei ïa ka bynta ban wanrah ïa ki maba mandi bad ban kit ïa ki mar ki mata kiba mih hapoh kane ka state ka jong ngi. Bad kata kan long kaei kaei kaban ai bor ban pynkhlaiñ ïa ka ïoh ka kot jong ka state hi baroh kawei. Khublei shibun bah, ha kane ka por. Te na ka liang jong nga kum u secretary jong ka tourism committee jong ka Hima Sohra, ryngkat bad ki riew rangbah jong kane ka dong ka thaiñ, hadien ba ngi la ïalum lang ïa baroh ki stakeholders jong kane ka tourism industry, kaba la ktah hadien jong ka jingpakhang lynti jong ka seng All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association, ngi la ïalum kyrkieh ïa ki nongshong shnong jong kane ka dong jong kane ka thaiñ ban ïoh ïa ka jingpynsngew, ban ïoh ïa ka jingmut bad ban pan jingmut na ki kaei kaba ngin leh bad kaei kaba ngi sngewthuh halor kine kiei kiei baroh. Te na ka liang jong ka jingïalang kaba la long mynta ka sngi ha kaba la ïa poi da kiba bun ngut ki nongshong shnong jong kane ka dong jong kane ka thaiñ, ngi la shim ïa kawei ka rai bad kata ka long kaba nyngkong. Kane ka jingïalang ka la rai ba ngin ai ïa ka khubor ba kum ki stakeholders jong kane ka region ngi pynrem ïa kane ka jingleh jong kane ka seng kaba la pyndik bad kaba la pynthut ïa ka leit ka wan jong ki tourist. Kaba ar hooid, na ka liang jong ngi, ngi sngewthuh ïa ka jingeh ka jong ki ha kaba ïadei bad ka kamai ka kajih. Hynrei halor kane ka bynta, na ka liang ka jong ngi ngi la shim ïa ka rai ba ngin thoh ïa ka appeal sha ka bor jong ka sorkar ba ka sorkar kan shim khia na ka bynta ban peit lem ïa ka jingeh jong kine ki paradoh ki parasnam kiba long ki nongshong shnong jong ka jylla ka jong ngi. Ba ngin kyrpad ruh sha kane ka seng ba nangne shakhmat kam dei shuh ban ïaid da kane ka lynti ban pynthut ïa ka leit ka wan namar ka ktah ïa ka nam ka burom jong ka jylla ka jong ngi. Bad ngi kyntu ruh ïa ki ba lada don kano kano ka issue, ki dei ban ïaid katkum ka lynti ryngkat bad ki bor jong ka sorkar. Bad na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong bad kiba ïatrei ïa kane ka kam, ngi long ba la kloi ban ïakyrshan ïa kano kano ka issue kaba shongnia bad kaba shonghok ka jong ki. Bad ha kaba khatduh, na ka liang jong ngi ngi la rai ba ngin ai ka shithi sha ki bor jong ka sorkar ba kan peit ïa baroh ka jingbit jingbiang ha kaba ïadei ka jingleit jingwan jong ki tourist. Bad ngi da kyrpad ïa ka sorkar ban pynstet katba lah ïa ki project kum ka nuksa ban pynheh ïa ka airport hapoh Umroi, khnang ba kan long ka jingmyntoi kaba kham khraw shuh shuh ïa ki nongshong shnong jong kane ka dong, jong kane ka thaiñ ka jong ngi. Sa kawei ruh na ka liang jong ngi kum ka jingïalang kaba long ka mynta ka sngi, ngi sngewthuh shai ba lada mih kum kane ka jingeh kaba ïatyngkhuh bad kine ka interstate transport, ka daw ba ka long ba kum ka jylla ne kum ka thaiñ Ri Lum Khasi Jaiñtia ngim don ïa ka railway station. Te lada ka long ha kane ka rukom, ha kaba ki kynhun napoh Assam ki khang, ka long ka jingduhnong bad ka jingïap thngan hapoh ka jylla ka jong ngi. Nga sngew ban ong ba ka rai kaba kongsan kaba ngi shim ha kane ka por ban bynrap shuh shuh ka long ba ngi kyrpad ïa ki bor jong ka sorkar, ïa ki nongshong shnong, ïa ki kynhun seng bhalang bapher bapher ba kin sngewthuh ïa ka jingdonkam jong ka railway station, khnang ba kan pynsuk ym tang ïa ka leit ka wan, hynrei ïa ka bynta ban wanrah ïa ki maba mandi bad ban kit ïa ki mar ki mata kiba mih hapoh kane ka state ka jong ngi. Bad kata kan long kaei kaei kaban ai bor ban pynkhlaiñ ïa ka ïoh ka kot jong ka state hi baroh kawei. Ngi la shim ïa ka rai ba lada nangne shakhmat kino kino ki kynhun ki mih ban pynthut pynwit ïa ki tourist ne ki nongleit nongwan kiba wan sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ngin shim da ka rai kaba tyngeh ha kaba ngin mih shakhmat ban khanglad ïa kata ka jingleh ka jong ki. Bad sa kawei ruh ngi long kloi ruh lada kim sngap ïa ka jingkyrpad ka jong ngi, ngi lah ban phai da ka FIR khnang ba ka aiñ kan leh ïa kaba donkam ban ïada na kano kano ka jingpynthut pynwit ïa ka shongsuk shongshngaiñ bad ïa ka leit ka wan jong ki para shnong para thaiñ bad jong ki tourist kiba nabar jong ka jylla bad ka ri ruh kumjuh. Na ka liang jong ngi kum ka kynhun ngin ïashong bad ki expert, ngin draft ïa ka shithi bad shen la kumno kumno hapoh shi taïew bad ar taïew ngin leh ïa kaba donkam ban ïakynduh ïa ki bor kiba halor, lada ka dei ïa u Chief Minister lane ïa u Minister jong ka Tourism Department jong ka jylla ka jong ngi. Na ka liang jong ngi ngi la shim ïa ka rai ba ngi kyrpad ïa ki ba mardor ki dei ban sangeh noh bad ki dei ban leit ban ïakren bad ki bor jong ka sorkar lada ki don kano kano ka jingtyngkhuh bad ka jingeh kaba ki ïakynduh.